Kuble pi baro ngi pediang so bhai pi shakatup kubor mata ka jan mit shwaban pash ki kubor ki babnya nginya pet shwai ki mat ba kong san Pintikna ka sarkar pedeng ba on penbiang ya baro ki lat ai jingarap halor ka jingshlei ha sikim bat kieu ka jingya breu shakalai phongut bat prap wengut ki bidang ja Sakut arpunyongut kinong Meghalaya ha Jerusalem hadian ka jing penbenatma ha pedeng ki le no Hamas bat Israel pan jingarap umintri rang ba ka jilau Konrad sangma na ka sarkar pedeng ban walam biang Rakhi ke Indian Air Force ya kalingko dak kandai puway snem pelat u Air Chief Marshal u VR Chaudhry ya kalama bathamai ke Indian Air Force Bat klat sawmut ki dekhot ka we ka long yeng na ka jingtwa khandau ha ka shnong penthor langten ha West Giant Hills ne ka step prna Ki khubor ki babnia ka jingyap breu na ka jingshlei ha sikim kala kieu shakalai phongut ka bakin thup ya khandai ngut ki shipai ka State Disaster Management Authority kala pentip baladon hadu prapwe ngut ki badang ja hadien ka jingtua khandau ha lonak lek ha not sikim ka ba penlong ya ka jingshlei ka bajur ha ka wa tista men ha ka south rek urisau ha ka we pat ka benta menteri khana ka sarkar pedeng bade pet ya ka tanat ki kampo yeng u Ajay Kumar Mishra ha ba ai jingkren ha ka jingyalang jongki high level ula ong baka sarkar pedeng kala penlong ya ka jingkmi bnia ya ka jinglong jingman ha sikim bat pentikna ban penbiang ya baro kilat ai jingarap ula ong ba menteri rang ba du kari bat menteri ka tanat ki kampo yeng kila penlong jingya kren na kapor shakapor bat menteri rang ba ka sikim upentikna baka sarkar pedeng kandon ringkat ban wanra biang ka shongsuk shongsan ha sikim Menteri rang ba ka jilla Konrad ke sangma ulapan jingerap na katanat ki kam kor bari ka sarkar pedeng banyo pelat ya arpunyo ngut kinong shongshnong ki ba na ka jilla ki ba sakut ha Bethlehem hadin ka jing penbenatma ha pedeng ki le no Hamas ha Gaza Strip bat Israel usangma ulaong bakaladon ka jingekren bat katanat ban walam biang ya kinong shongshnong sha ka jilla ha ba ai jingkren leng ba ka social media Konrad ulaong baladon arpunyo ngut kinong Meghalaya ki bla le Jerusalem yat pilgrim barkila sakut ha Bethlehem ka Jerusalem kalong kawe na ki jaka bari ka baki riunget Kristan ha Meghalaya ki nget bakalong ka bakintang Katanat shipai sun kari kala rakhe ya kalingko dap khandai phuai snem bala seng ya ka ha Prayagraj Uttar Pradesh mata ka sngi kumshi binta jong ka jing rakhe katanat shipai sun kala penlong ya ka ceremonial parade ha Air Force Station Bamrauli ha Prayagraj ya ka ni ka parade Lakshmi the Chief of the Air Staff CAS but Air Chief Marshal VR Chaudhry Chief of Defence Staff General Anil Chauhan General Officer in Command ka Central Air Command Air Marshal RGK Kapoor bat kiwe ki he ki han kilay dan lang hagani ka sngi Air Chief Marshal VR Chaudhry ula palat ya kalama bathamai jong ka Indian Air Force hakane ka parade Hakawe ka jingjia ka basngausi saungot ki dekhot jong ka we ka longyeng kila do yala ka jingim nakadaw jong ka jingtwa khandau hakashnong penthor langten kabadon ha West Giant Hills District hene ka step perngap kane ka longyeng ka kenthup yoba biangki phawa ka kurim ka jong ka kong penjanai rangklem bat arngut ki khun ki badang rin katkum ka jing pentip na ki bor pulit ki paramarjan ki bala sakhi yakate ka jingjia kila lej ban yarap ki pulit ka jowai kila pentip ru baka jing le yarap yakate ka longyeng ka long le no ai hadin bala pendep yaki badai ban le ki pulit kila IT no yaki met jong kate ka longyeng shaki bhayeng bhasem Ka hatat Colony Puja Committee metaga sngi kala penlong ya kajing yakop draw na kabenta ki hebrit kumshi benta jong kajing rakhe ya kajing le niam Durga Puja palat riu phongut ki hebrit ki bana ki school ba pher kilai shim benta ha kane kajing yakop Commissioner but Secretary ka Sarkar Meghalaya Dr. BDR Tiwari balong ru kumu Chief Patron ka Puja Committee ula ai men sim ya ki hebrit ha kane ka sngi
Lapen long ya ka handloom certification kam awareness program ba lai post ngi nakabenta ban kintiw ya ki kam than jan hinin kasngi hakashnong nun mati ka bahap hapo ka zigzag block jong ka district southwest Garo Hills. Ya ka program lapen long da ka youth farmer and labor organization hakabalay shimbenta da ujagdish hajong ubreu president ka Meghalaya Hajong Welfare Association kum ukongsan. Ya ka program lapen long ban kintiw ya ka yo ka kot jong kinong than jan. Ki program hagari ka sngi ki kintop ya ka workshop halor ka rukom than ki sen jam ban kintiw ya ka yaw ka hat bar ka jing hikay kumno ban shimrai halor ka pisa. La samru ya ki sernot siya ki briw ki baday ban yo bat ki kinhon self-help group kum shi benta ban pinskem bat pinshisha ya ka sap jongki. Usimbot menteri rang ba ka jillaw ba snyaw bahalang dhar ya ubala senran da upersa jong ubade MLA ka umroy uba daman bait lamare ulai shimmenta ha ka final jong ka football tournament kabla ainam de ka kerteng ukpa jong u Kesil Roy pala nin kasngi ya ka limpong lapen long da ka West Giantia District Sports Association Henry ya ka ne ga jingele kai final kabalong hapadeng ka Salaro FC bat ka Mukla FC lahap ban pinsange no nakadaw ka jing snew jong ka sunmeneng hadin bala ap ka tu ka ni por ki official ka West Giantia District Sports Association kila shim ya karay ban ra no ya kani ka jingile kai final siya ka arpulay tarik mata ubanay. Hagari ka sngi la ya don lang ka kami jong usimbot menteri rang ba himmen jong ki Henry ngot ki para kentay bat uwe para shenrang kumjuru CM ka JHADC uba Tombor Shiwat. UMLA barim ka mauhati uba dasakyat bahal lamare ki bayeng pasem na lor ki weipan. And the system will after this final. So we got the number, so we got the room, and the lady will not normal the top floor with the number, and then normal that you are. So we are going to go to the phone. And then we let the number move to it, and how we pour this down and down one in the ground. Mentapat nganya pet ya jinglong jingman kasun mineng ha shilong ka jing shet kalong arpusau degree Celsius bat ka jing kriat kalong khat nyaw point away degree Celsius ka jing ngem ka haw kalong khandai phun riu na ka shi spa min step bat nyaw pusan na ka shi spa jan mit ka jing hap slap kalong khat nyaw point khandai millimeters kala bandon ka jing hap slap ka ba malu mala ha ki babun ki jaka Shwaban poy siya ka bakot jong ka thuk kubor nganya pet biang sashi siya niya kimat bakongsan Pentik na ka sarkar pedeng baon pen biang ya baro kilat ai jingera halor ka jing shlei hasikim bat kieu ka jing ya brieu sha ka lai phongut bat prapuwe ngot ki berang ja Sakut alpunya ngot kinong Meghalaya ha Jerusalem hadin ka jing penbanatma ha pedeng kile no Hamas bat Israel pan jingerap menteri rang ba ka jilla Konrad Sangma na ka sarkar pedeng banwan lambiang Rakhi ke Indian Air Force yang kelingku dap kendai kuwai snem. Pelat Air Chief Marshal VR Chaudhry yang lama bertemai ke Indian Air Force. Bat klat sawut ki dekot kawe ke long yeng na kajing tua kendau ha kasnong bentor langten ha West Giantia Hills next step pengap. Te parlok da kitugi kubor ngila poi syaka bakot jong katup kubor jungi mentaga janmit hadu bain de syambiang bat pila syai kesngi kublei pi baro Invest